Ka jingiki bansange kitmar na ki karkhana dubilat na East Janta Hills kabala penlong daga Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA. Kadang beteng na duka arp nyaw terik urisau arhajar arpusan. Badaga arp kundai terik urisau arhajar arpusan u Deputy Commissioner ke District East Janta Hills ula Shithi ban khot ekran yaki dikhot jong MCTODA hendrega sengkala kentai. Ka MCTODA kadawa bo Deputy Commissioner uday benwan yakran bet jaka badan gejeki namar kila syashat syukur bat kijingkular kibladab kim shim lapoi shenuru. Kidkhot ke MCTODA kelas ngulngo namar keshiti ka khotlang ya bro ke association bakentup ya ke Janta Hills Truck Owners Association bat kumjuru ya ke MCTODA. Watlak MCTODA kleki marway na do ubnai jilliu. Kanika association kelarai bakin omlet syaka jingyalang ada kimi okshiti ban khot ekran tang ya ke MCTODA marway. Namar lada bon pelat ke association kan pensniu dore ke jingki bakalong kumbakla zaman chua ha ke jingki karkhana kok ka MCTODA kadawa bagi karkhana ke diben kentio ke baikit mar kat kum kador ke belapen bet ke sorkar jela. Bat bagi trok jadi tra jela kini oban kit ya kedobilat bat klingka. Ya ke jinge ke ba PPM mat ye pun kamdai tanam tajupi ke jinge ke babun kirkom yemat kum kita kidongnya kali kamai hingi wan naka all kasim megala tourist association iwan ay kata ke jingkesan ke bakura ya kan ke jingi ki ba pi bu lembu por ba hi ay kata ke jingkesan ke bakura bagi kesan pi mat bat musim ni ni kesan ya kan ke jingi ki namar ba kan ke jingi ki ngesto kadi kanong rem iya kanong rem ka badai namar ba ilamat ke jingi jinjar sibun ba kum kinongnya kali ibun ba ini pergi kiba minyak mau pergi truk ni de turis bad hang ni ka sitri jeng all khasi megala tourist association babun ba kidon kidon ki bos kidon ki arsaka kidon lor baro de nakaliang jungi kinong ilam gila yosno ikani ka jingi ki jungi ya don kata ka dolor ka basung keng wan panai mesim ki baro ki pradebar badal hang ni ki ya syap sekan mo syap kan ni de ya kata hing ko badong ka jing kesan ka bakura nakaliang jungi ai ini ay buteng ni kata ngilong kawai tangkan ni kawai ngi iba menta kalong ka ba kaladai ka kaya kadai kaya ka ba bhatam yingi kinong nya kali ngilong kita ki ba layu i jengai ngila bedong lagi por ki ba misang ngi i jengai dan kini kaya ka ba menta la i kimi kinong ilam nado kinong ilam si truk nado kinong ilam ngi topi lagi bus ngi tourist taxi namta ki local taxi namta ki asaka kila i jengai ba kadai ka jakpo ko jongi ba ki break banabar kinabla banwan bantu no ya ka jakpo ko jungi tengi kumlo ban yadai kata ka jakpo i sukumen ni don kata ka download ka bagi i jengai bagi long teli bad hang ni asian ila download pa kisunjuk sibun ba te kumai pila don mata ki jingi ni ai kata ki kesian kurang kata ni singo ban ai kuble ya barok khot ki pradkhot khaptam ki badai no po ka na Janta Hills nadu ki try truk bakinong ya truk ya kajing sim benta shidhem ka jong philang borok khoi alor kani ka strike ka ba nakaliam jong phi philapen bet da kajing ya menjur lang ka balashim hakarai jong jirang pai ba jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners Association aslo bat kani kajing ki kalayat menta la kumba arsni laimit menta arsni laimit akani ka jing lang ba akani ka sni ka balai enta ka sni nakaliang ka jong ngila yo ka jing tip lang ba kinong yalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association jong ka Janta Hills halor ka jing yo ya ka city ban khot yakran nakaliang jong Deputy Commissioner jong ka East Janta Hills District harangkat ka jing don lang jong kini ki nong penyai yani kinong elam jong ta ka kanhun penmi simen bat klingka kamut ki badai kinong mat ki try korkhana penmi simen bat klingka bat kum juru ka jing don lang jong ki truck association na East Janta Hills bat ki truck association ki badai na po Janta Hills te nakaliang ka jongi kum ka ngila ban ongkum ka sengkemi ani ka central body ni singaw ban burom ya ka rai ka balashim na kaliang jong ki pradkhot baro ki balashim ya ka rai ka jing ya plijingmut ban ya tai ban ya thir halor ka ni ka city da ka bana kaliang ka jong pilang baro khot pila kentaj banik siya kataka
siya kata kajing elam. Bat kajing lap kajong iru daladi kum ki peranu elam. Nilap ba kajing kentai kajong pi bandit isi mentah ha kani ka jingelang. Kalong ka ba syomnia. Bat kalong ka ba biang na ka ba biang tam. Ya karai ka ba pila simlang barokoi kum ki perat khat. Namar ba kalau long kum katu kani ka jingelang ka ba ngilamat kum boong na kaliang jong spokesperson jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner Association juga por ba mi khamat ro ya kum ki parang alam jong ka Giant Hills unit jong ka MCTODA ba kalalong kum kata ka jingkran hakak tinong way ka boong too many cooks spoil the brood but ya kani ka benta kalong bala bun palat kinong shed kamut ba ka jing shed ka jenta ro kalong ka basniw te ya kani ngilalap ndai ba ngidang sumudur Handrai ngilalap hidaladi ha uni usnam uba menta usnami ngiladon ka jingeki persya ya kajing syaknyot ben ha kini ki korkhana penmi ko te ha kani kajing ki nakaliang jong deputy is Giant Hills ula khot ya kajing khot ya kran ya ka association ka jongi ka badai nang ni na po Giant Hills la kumba arsin kenti ye te ha ka pakut ula khot lang kajing don lang jong giwei pat ki association bad ha kani kajing lang ni lalap ba la bensyat ya kata kajing ki jong ka MCTODA but in sapek in salam khamat da kiwei party association ki badan hang ni apo Giant Hills but nakaliang ka jong ka MCTODA ngayaro ba kila menjur lang ban pendam lani ban ailat lem ban bensyat ya kata ka kam ban lam khamat ban penbek da kita ki association Henry ka ai ka basusi orang ba kata kajing ki jong ki paiba ka bala angnut bat kemi lenti kala suja klub no siteng lenti khan dami uno so te kani kajing bomlet yesimanta jong ka MCTODA Giant Hills kalong ka basyong niya halor kita kinong rim bangila pensong niya ha kita ki benta ki bangila mat lengba kajing trekam tang katukat ni banai mensua te ngasngo bat ong ba kani kajing khot meeting na kaliang jong Deputy East Giant Hills jong ka East Giant Hills district ro kala alam hi syatai kat kum gajing i jong i ka city ban khot kum no en khot ya khot lang ingi habawat ya ka benta ka bala dep pensyat mensua klem don so te menta ulapan kenton biang ulapan kit biang sada kani ka wei gajing ki ha ka jing don lang jong kini ki wei ki association te ka jing sngau ka ni ka jing kentai ka jing kalong ba pendep sua ong sua ya kitu ki peranong alam ki bangiru ngila menjurlang ban bensyat ki ban pendep sua ya ka wei ka benta tenra ya ka wei ka benta empat dep kadang sa ka jing klumat ban ngila ban ong kala long kum ka jing sakut no ka kam te menta phimut ban ya khot ban ya kran ban penbej bat ki sabat kani ka kam ka bathamai bingi ki kaune ka long kum kadak kashin ka ba ngila mat kalong ba kalong kum ka jing penthame lani ban yo daw ban penkut lani ban penjaklep ya kani ke jinga kun ke jongi te ngina kaliang jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association barokot na ki unit ki ba per nisngau ban ai jing kersan pura ya kani ka benta ka ban nakaliang jong ka Giant Hills kila shim bat ni burom ya karai ka joki bat ngila pensyong nong rimba kalong ka ba syongkun bat ka syongkia bat kalong ka ba dailenti na kaliang jongki kila shim ya kani karai mangyap mat jingi babun tekum ni ko bangai lawan dak ban dala ka jong ka kmat bangan yon pek ani ka por ban kani kadi kana kaliang ka all khasi Meghalaya Tourist Association ka bangiwan ai jing kersan yapi kumne kum tu ngila de pelong ha program kendiat ka balingkot jingi ka bangiwan sini kalong bana ka all khasi Meghalaya Tourist Association ka bangi kot ka EKMTA ni nilalong gi bakre balada ka jingi ki chopi ka nangjur akan ke sisa jain ringkat bat di khot fair bat kinong yalam fair jongka east south west bat di district fair nyawer bat para drabal berkhoj nilalong di bakloi naka all khasi Meghalaya Tourist Association apo jingalam jongka ninwan ban nyara plakat dem hakmat di cement factory buat lalong ru hakmat di office sarkar di beran po rejain tia brokoi bangin persyajur bat bangin yakun inya don ringkat hakani di jingi ki jopi kum kadak ka jingi teli kum keberi hunyo trap ki badan haka kum ki try nong nya kali kemai bat kinong nya kali kemai ki badan keberi hunyo trap bangin ben isya ka sarkar ba menta kali ka por bangi don haka jingi teli iwei bat in
ya ke ke benta bang di benle nang ni semat kalong ba lada ja hakanu ko benta ka jing kum ginong nya kali kamai ke beri nyo trap pro koi ngindon bentalang bat ninya long telilang bat banginya be nginya don lang hakanu ko jing jar di bangi dai ban ya kendu nang ni semat yo le si ngai scam ba ka sorkar ke ba kami pakai lembaga NPP mo ke dalam kemat ya ke sorkar Meghalaya jing ngai bakan singap kan isnaino ya kan jeng ki jong ka MC tu dah ka menta ka dong jeng ki hang ni hami min tu literacy bo tengah kwa ba ka sarkar kan simkiano bat ya kata ka jeng kwa karit lani ka dor ka ba khandai tengka kilometer ka ba naga MC tu dah ka dong jeng ki ha ke kwa ba ka angut banyo ya ta ka dor ngai ba kita ki cement factory lani kita ki ka sarkar kan penbet kampung no ka bai dei bat kani ka dor ka ba ka MC tu dah ka kwa khandai tengka kilometer bat sakwe ngong hangni ka ba kwa panong kalong ba lada ile kai bangi kinong nya kali kamai ka peliu nyo trap niru nilalong ki bakre bangin pen shong ben no ki hau arjara putar kata kade ka sur ka bakra ka sur ka baskem kum ki jinglong rong ba bat ki jinglong ka pa ha gilong ying gilong sem jongi wait wait kinong nya kali kamai ne tiong kum no na prano ba kade kata lada pimsim kya nging la suthu bau arja pralajan ken mau ku sarkar wat le kai ngi kinong nya kali kamai bangiru gidan ka bor ka shibut ke jong ni berkhoi kinong nya kali kamai ke brinyo trap kumni phile lada pide shisha kidak sendrang minister la ni MLA kamtam umas ga halang lolong deputy chief minister jong resign pia udai panon yuk chat ke panon pej panon i ke ya ke jing jong ki kinong nya kali kamai kat ni pisha miet ka yong ka kriat menta kala telang jing kriat padan te kat no ke jing sem jing ka ba ki khun ki jonga jong ki badan hayeng kasem ipai le chat ngan nam ta jong te kimdan ke jing sosai te ken mau balada pile kai yang ginong nya kali kamai arah ajar afra mula jan bat nin petkela dur ya ke jing sinchar takari ke si bi jongi kum kawai kari ke ban yo no is sinchar ke basuk ke basain hangi hakinong nya kali kamai la ni kinu ki jing trei ba khasi lani ujang tia boy ulingam bro wala bantrei pimbet nang ismat ban pen i da ke jing da ke bor ke sim ke ba ti don kamban perkhat lem nam ta juni kinong nya kali kamai lani kinong bela sni lani kinong bela jakpo hakano nu ke benta ka kam ke bangidan namar ngak kumbangan pensai no ange habun kijing kikam kijam kinong ngelam ki persda ki khasi jongi i hapan mi madan lai ladangin mi madan kan nemdon kijing snow na kalian ke sarkar kermen scam ka sarkar ka skap jikani ka jing ki jong ki ba let's say kan khot no lani kan tiang no ya ke jingwa jong ki kata ka dor khandai ka kilo ban na kalian ko on khasi Meghalaya tourist section indon hakti ka jat bapi bat ngin pen urlong bat ngin senran ki lada pi dei banyak ki shipnai ru ngin wan bat senran ngin pa iki member jongi banyak don kat bat sami sa yong hakanika saka jingi ki jong